Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone sha phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Ko u rangbah, ngam lah shong khop kane ba sat jar ha ka bynta ba ka dei ka MDC election kaba long mynta u snem 2025. Kane ka election MDC 2025 nga i ka dei ka golden chance na ka bynta jong ngi ki nongthep vote. Ka dei ka kabu ksiar. Kumno ba ngin jied lane ngin phah ïa kita ki member ki MDC sha KHADC ba kin tip kumno ban ïa shna aiñ. Ka dei ka dorbar shna aiñ. Bun na pdeng ki MDC ha kine ki sngi ngi i ba nga ïohsngew haba ki kren ha ki jingïalang paidbah, kim shym la kren ïa ka nongrim. Khamtam lei ki MDC ki la long teng ki kren beit tang ka scheme. Phi tip, lada phi ki paidbah phi khlem pyrkhat bha arsien haba ïadei bad ka scheme, khlem ka nongrim, kaei kaban jia ïa ki khun ki kti, ka long ka pateng ban wan, ka long sha ka jingtip. Bad nga i ba ka dei ka MDC mynta bun kiba kdew kti ïa kiwei ki party, khamtam ïa ka VPP, ki ong ka dei ka party kaba hala ha surok. Phi, ka sorkar lane ka ri lane kano kano la ka long ha ki dorbar shnong lane ha ka imlang sahlang lane ki khlem mih ban hala surok, to tip barabor ngin ym ïoh ïa ka hok. Ka jingshah kdew kti ïa ki nongïalam, khamtam ïa u president ïa ka VPP, ka jingshah kwah kti, ka jingshah khohsnih kaba sngewsih kaei. Ngam tip kaei ka daw. Don ki constituency, khamtam dei ka Nongkrem constituency, nga i u ex MDC u ong ka jingïakhun mynta u snem kam dei shuh bad kyrtong, ka dei bad president jong ka VPP. Phi, nga kyntu ïa phi ki paidbah Nongkrem ha kane ka election mynta u snem. Namar utei u briew iba u dang thohsniew. Te ha ka 21 tarik phi leit ai da um pjah, ma u Sir Sut te da um pjah, pynrem ka pud ïa u ha kane ka election. Ma u pat kyndiat thiah haduh kine ki sngi ba mynta, te da um pjah u sa kyndiat thiah. Nangta ha kiwei kiwei constituency ruh i ka jingshah kdew kti, khamtam hangne hapoh Umroi constituency, ïa i Bah George i ong ba u dei u kliew u lok jong ka sngi. Kine ki jingkren kiba nga ngam ïahap jingmut. Ba kren ïa kata ki dei kito kiba ïalap ha ki pulpit, ki ong phi wat ïeit ïa ka pyrthei. Lada u nongpynïeit ïa ka, un duh noh ïa kata ka jingïeit nongkpa. Imat utei u nongkren u la ïeit palat ïa ka spah pyrthei. Dei hangne ki ong ïa ka pisa ngin ïatroh, ïa U Trai ruh ngin ïaroh. Te ha kaba ïadei bad kane ka MDC mynta ha ka KHADC kaban sa long ha ka 21 tarik mynta u bnai. Phi kiei kita ki member, ki nongmihkhmat sha ka dorbar jong ka KHADC. Phi, ka KHADC i don ha kata ka Sixth Schedule. Long ban ïada ïa ki riti ki dustur halor ki khyndew ki shyiap, ha ka ktien ka thylliej bad kiwei kiwei ki jingdonkam na ka bynta jong ngi. Ba ngi long hok, ngi long trai, ba ngi long hok long trai halor ki khyndew ki shyiap. Phi, u Bah Joy u la dei uwei ba la wanrah ïa ka KHADC hapoh ka Sixth Schedule. Bad mynta nga ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang sah ram. Ba kaei kata ka ram ba ki sah, ngim pat ïoh ban ithuh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Hynrei ngi don bok mynta u snem, ha u snem 2024, ngi la ïoh ban sei u MP ban mihkhmat sha ka dorbar Lok Sabha, bad uta dei u Doctor V K Syngkon. Nga i utei u rangbah u don shisha ka mynsiem ba da thrang ba sleng shisha. Ngi i hapoh Parliament haba u kren u pynkhih win. Bad ym tang u pynkhih win, hynrei ngi i bad Prime Minister Modi bad baroh ki members jong ka Parliament ki sngap jar ïa ka jingkren jong u. Khamtam lei lei ka jingdawa jong u ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra. Hynrei halor kata ka jingkren, ka sorkar Meghalaya MDA, kane kam dei shuh ka Meghalaya Democratic Alliance, kane ka dei ka Meghalaya Agency, ka Meghalaya Dealer Association. Balei nga ong Meghalaya Dealer Association? Ngan sa batai pat. Phi, ka jingkren jong ngi hapoh Parliament ka long kaba kwah ngi kum ki paidbah ngi sngewtynnat ba ngin ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kata kawei ka official language. Hynrei ka jingkynthoh ka mih na kiba bun, khamtam ki party ba pyrshah. Ïa un leh aïu, nga nud ban ong, kitei kiba pyrshah ba kim kwah ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra ba kin long noh kum kata ka official language, kim dei shuh ki Khasi, ki la dei ki Khar Khasi lane ki Khar Garo. Ha jingshisha la san phew lai snem ïa ka ktien Khasi la dei ban ithuh naduh ki snem kumba la paw ha ki media, ha ki snem ba la leit ha ka 2024, ka don ka jingblock hangne bad hangtai. Ka dei kata ka dei ngi i na ka liang jong u Conrad Sangma. Um shym la pynpaw ei ei ruh em ha kaba ïadei ka jingkwah bad ka jingthrang ïa ka ktien Khasi. Hynrei kum u leader lane kum u chief minister u la dei ban kren ha ki social media ba ngi la dei ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi. Ki member ka Khasi Authors Society bunsien ka la leit ban ïakynduh ïa u Conrad Sangma, u chief minister, ban pynpaw ba dei ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi. Hynrei ngi ïoh ïa u chief minister ba kyllut ban matlah. Sngap. Haba ki leit ba most welcome, haba ki wan, haba ki mih pat da kawei u leh. Kumno ngin shaniah? Kumta ka por ka la dei ïa ngi ba ngi kyndit briew noh. Lada ka long ba lah ngin pynhiar shuki noh, ngin wanrah lut ba dei na ka jaitbynriew u Hynñiewtrep. Nga tharai lada ngi ïoh chief minister na ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ka ktien Khasi automatically ngin sa ïoh ban ithuh noh kum kawei na ki official language. Haba ïadei bad ka MDC, bai ngan ong ïa phi, ha kine ki sngi ngi i ba ki paidbah kim da ïit, kim da bishar, kim da bishar. Ki dei ban ïit ban bishar ïa u briew shuh ba ngan phah sha kata ka dorbar. Ym dei ban shu kmen tohok ïa ka pisa lane ïa kata ka jingpynbieit ïa ki skim kumne kumtai. Ïa sngew don kiba pynbna ba ong tang shu kut kane ka MDC kin wanrah noh ïa ki skim bapher bapher shnong. Teng teng nga i ba ki rangbah shnong ba pynïaid ïa ki meeting kim tip kaei ka nongrim ba ki kren. Hynrei shu pynwai noh ïa ka jingïalang khlem da tip ïa ka nongrim. Ka long kaei kaei kaba pher. La shu kmen tohok bad kata ka jingpynbieit skim. La shu pynbieit, la shu pynbieit ïa kita ki skim. Kane ka long kaei kaba pher. Namar kata nga i ha District Council, ka SADC, ka don ka Sixth Schedule ha Meghalaya, ha ka state ka don kata ka Meghalaya Land Transfer Act kaba la wanrah ïa ka da u Professor M N Majang ban ïada ïa ka jingthied, ïa ka jingthied, ïa ka jingai land ïa ki mynder ki nongwei ban thied ïa ki jaka patta hapoh ka ri u Hynñiewtrep, hapoh ka bri u Hynñiewtrep. Kaba phylla ka long ba lada ym dei u Professor Martin Narayan Majang ba wanrah ïa katei, nga tharai ki jaka sha ki thaiñ Ri Bhoi, lada tang kem ka Bawri, Bahajanal bad Singkhiah. Hynrei kaba phylla ka long ba kane ka sorkar MDA, Meghalaya Dealers Association, ka la wanrah pat da kata ka aiñ ba ong IMA, IMA, Investment Meghalaya Agency. Kaei kata ka jingmut? Ka long ban ïuhraid lane ban tep miaw ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah kiba don hapoh kane ka jylla. Haba ïakynduh ïa ki Garo, when I met some Garo friends, When I ask them, "How do you feel? What is your feeling?" Kumno ki jubab da Garo ki ong, "Ashing mandi ba mynjur khaja." Kam kon mynjur khaja. Ashing mandi ba, anshik mandi ba, kam kon mynjur khaja. Khali Conrad Sangma mynjur kha. Ki Garo ngi mynjur. Te don Conrad Sangma marwei u mynjur ïa kata ka bill lane kata ka. Ka long ka jingsulara ha kaba ïadei pat bad kane ka MDC kaba mynta. Ngi i ka er ka beh. Ym tang ka VPP, don ki jaka ba beh ka er sha ka Congress lane sha ka UDP. Ngim lah ban batai. Hynrei ngi peit na ka liang baroh sawdong, ngi i ka VPP ka don ha u steering mynta. Te ngam tip pat ha ka 20 tarik kaei mynta ka shong song paidbah. Kumno ban jied. Phi, kane ka KHADC ka la pynïaid da Bah P N Syiem, da Bah Pynïaid Syiem bad Bah P N Syiem, Deputy CM, u CM, u CM dei Bah Pynïaid Syiem, bad Deputy CM dei Bah Pynshong Syiem. Kine arngut ki rangbah nga i la leh ïa kaei kaei kaba bakla. Halor kata ka Khyrim Act, peit hangne katkum ka Gazetted of Meghalaya, haba ïadei bad kata ka Act jong ka Hima Khyrim ba la wanrah, ba la phah shapoh KHADC. Hynrei kaba phylla ka long ka KHADC bad ki member jong ka KHADC ki khlem la peit baroh ki 29 ngut, khlem da ïit da bishar, la phah sha Governor bad la pynithuh bad Governor approve ïa ka ha ka 7 tarik November 2024. Ba ki raid, ki raid ba mynshuwa ki dei ki raid, hynrei mynta la pynkylla na ki sna raid. Hato ki la pynkheiñ ïa ki riti dustur? Ki ong ba ngi ki MDC ki dei ba pynneh ïa ki riti dustur. Kaba paw hangne ka mut kine baroh 29 ngut ki la pynkheiñ ïa ki riti dustur. Mynta u sordar jong ka sna raid um don hok shuh ban ai NOC. Hynrei ïa ki, lane ban ai dolil, u don hok ban ai tang ka NOC, um don hok shuh ban ai ki dolil halor ki khyndew ki shyiap. Hato ki la pynkheiñ ïa ki riti dustur? Kane ka dei ka jingkylli. Kumta ka kyntu, kane ka dei ka por ba ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Ka dei long kaba lah ïa kine ki 29 ngut ki MDC la don. Kine la dei sha kumba ong mano re mano expiry date. Ki la ïam noh ka jingïatip lem. Wat ïa ki riti dustur ki la pynlih, ki la pynkheiñ. Kata long kaba lah paidbah la dei pynlip mynta kane ka ryngki ha kane ka election MDC kaban sa wan. Mynta ka shong ha ka rai ka jong nga ka jong phi bad ka jingstad ka jong ngi. Lada kine ki dang neh, dang ïai neh, ngi tip ki riti dustur kaei kaban jia ïa ki hima Khasi. Phai pat bad ka NBCC, ka National Building Construction Corporation, ba shna ïa kito ki border fencing, ka shna sha border, hato ka KHADC kam don bor? Imat kam don bor, ka sorkar India ka don ka bor halor kiei kiei baroh, halor ki khyndew ki shyiap. Na kata ka daw kein haduh kine ki sngi ngi i ba ki ong kata be Indian buy Indian. Ngim lah leh ei. Lada ka sorkar India ka mon, ngim lah leh ei. Bad ha kaba ïadei pat bad u pud u sam Meghalaya Assam, ngi i hangne i ka KHADC kam don bor ei, ka state government ka lah ban leh ba mon. Dei ba nyngkong ngi shap ka mut dei ki member, dei ka KHADC ki ba tip ïa ki khyndew shyiap, ba tip ïa u pud u sam. Ym dei ka state ka dei ban ïaid lang ryngkat bad KHADC lane bad ki syiem lane ki sordar jong ki rangbah shnong ban tip ïa ki jingshisha. Hynrei mynta la shu ïaid lait ha ïa kata ka give and take policy kumba i haduh ki sngi mynta. Bad ka dei kata ka boundary committee haduh kine ki sngi mynta shano ka jait. Kane ka dei ka jingkylli. Ha jingshisha kane ka kam mynta la 2 snem, 2 snem 3 snem ka dap, ka dei pyndep noh, dei dap sahteng. Ka don kaei kaei shalyndet ha ka jingïadei bad ka dei ka boundary, ka dei ïa ka halor u pud u sam. Ka don kaei kaei ba shalyndet. Long ka jingma, ka jingma ka ap ïa ngi. Nangta haba ngi phai pat, lada ngi pyrshang ha ki snem kiba mynshuwa, kumno haba ki paidbah, haba jied, haba ki elect ïa kita ki MDC, hangne ki don ki jingshisha. Ki dei ki khraw pyrkhat, ki khraw pyrkhat, ki kynrem, ki lyndan. Hangne Ngan ïohi khyndiat ngan batai ïa phi shuwa ba ngin ïoh ïa hadien ba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid jong ka ri India. Kumno la jied ïa ki, ki don hangne ki jingthoh. La thoh, kumno la thoh, ba la pynsmai ïa ki ha ka 27 tarik bnai June, 1952, ha Denham Hall, Jaiaw Shillong. La pynsmai ïa ki 18 ngut ki elected members bad ki hynriew ngut ki nominated members ba la thung da ka sorkar Assam. Kine ki 18 ngut ki long kumne harum. Wei Bah H Annual Pohshna na War Jaintia, ar Doctor R K Tariang na Jowai, lai Bah Lewis Bareh na Rymbai, saw Bah Humphrey Hadem na Shangpung, san Bah Harrison Sariang na Nartiang, hynriew Bah Brojo Roy na Shella, hynñiew Bah Rosterwell War na Sohbar, phra Reverend Lasto S Lyngdoh na Sohra, khyndai Bah Henry Conton na Pynter Umsla, 10 Bah Brojo M Mohonroy na Malki Shillong, 11 Bah Fredison War na Jaiaw Shillong, 12 Bah Hobel Rynjah na Umsning, 13 Bah J E Tariang na Nongpoh, 14 Bah Neander Syiem na Nongstoiñ, 15 Bah Rosaiah Nongrem na Mawkyrwat, 16 Bah Atia Singh Syiem na Umkrem Mairang, 17 Bah Albert Lyngdoh na Sohiong, bad 18 Bah Mormonik Syiem na Mylliem. Ki hynriew ngut ki nominated members ki long Bah Joe Singh Rynjah na Laban, Kong Larian Shyllai na Mission Ba Ar, Balai Bah Kistobin Rymbai na Jowai, Basaw Mister Hari Prasad Barua na Laban, Basan Mister Hemanta Kumar na Barik Shillong, hynriew Mister Loknath Joshi na Mawprem. Dei na kata ka daw ka jingkren jong MLA Bah Sanbor Shullai ba ki non-tribal ka mih kata ka NTYU ka mut ban ai case sha ka KHADC. Dei lyngba kine kin mynshuwa ki don ki nominated members kiba dei ki non-tribal. Hynrei hadien suki suki ban la pule bha katkum ka Sixth Schedule ba dei ki tribal kiba ïoh ban shong hangtei hapoh ka KHADC. Dei na kata ka daw nga ïaroh ïa uwei na ki rangbah Bah Sanbor Shullai, dei u MLA u long ka jingshai ha ngi. Ka long u long sha ka jingshai da ka bynta ka jaitbynriew u neutral. Haba ïadei bad kane ka KHADC ba mynta, kata ka selection committee hangne ki paidbah jong kata ka JAC jong ka 23 shnong jong ka Mawshynrut. Ki ong kumno, ka KHADC da pan da ka dohkha ka ai da u maw. Ong ka JHADC jong ki 23 shnong ba na Mawshynrut. Pan da dohkha ai da u maw. Balei? Namar kim kwah. Phi ki 23 ki shnong kiba hap hapoh ka Mawshynrut constituency. Dei kane ka selection committee hapoh ka jinglam, hapoh ka jingpynïaid, ka jingpeit jong Bah Pynïaid Syiem bad Bah Pynshaiñ Syiem ka la pynrung pat ïa ki 23 shnong na ka Mawshynrut sha ka Rambrai Jyrngam constituency. Dei na kata ka daw kein ki hap ban pyrshah ïa kane. Dei hangne kein ba ong u lum u shu khun kha da u dkhan. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.